Na ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 37. Ngan pule biang sa shisien. Te u la ong, uta uba la leh isynei keiñ ïa u. U Jisu namar kata u la ong ha u, khie leit, to leh ma me ruh kumjuh. Mano ba sngewthuh ïa kine ki ktien? Mano ba kren ïa kine ki ktien? Nga ngeit ba ngi ïa sngewthuh bha, ym dei? Para ba ïa pule Baibl, mano bym sngewthuh? Sngewthuh bha, ym dei? Te mynta ngin ïa ïaid ïa ki katto katne ki bynta na kane ka ktien ka jong U Blei. Ka bynta kaba nga kwah ban buh tang ito i kyntien iba khyndiat. Kine ki kyntien kiba ong, to khie, to leh ma me ruh kumjuh. To khie, to leh ma me ruh kumjuh. Ha kane ka bynta ngi ïohi u don uwei u riewsaid. U don uwei u riewsaid u wan ïakynduh ïa u Jisu. Wan ïakynduh ïa u Jisu, u kylli kum kane ka jingkylli jong une u riewsaid. Kam dei ka jingkylli shem mynsiem. Hynrei ka dei ka jingkylli jingtip. Bad ym tang kata, ka dei ruh ka jingkylli tynjuh bor. Namar balei ba une u briew u dei uba bat pyrkhing bha ïa ki aiñ ki jong u Moses, tip lut ïa ki 10 hukum. Wan ban tynjuh ïa u Jisu. Ong kumne, ko nonghikai, kaei ba ngan leh ba ngan ïoh ïa ka jingim bymjukut? Te u Jisu u la ong kumno ïa u? U Jisu u la ong kumno ïa u, me tip ïa ki hukum? U ong hooid. Chei, ta nang la sper lang det, u ong. Te ong u Jisu, kiei kita? U la ïathuh, men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me da ka dohnud jong me baroh, bad da ka mynsiem jong me baroh, bad da ka bor jong me baroh, bad da ka jingmut jong me baroh, bad ïa la u paramarjan kumba ïa lade. Te triem bha da une u briew. U lah ban kren, u lah ban jubab ha khmat jong u Jisu. Te Jisu ta ka por u la sngewtynnat bha ïa u. U la sngewtynnat bha. Te u Jisu u la ong kumno, me la ong ïa kaba dei. Me la ong ïa kaba dei, me la kren ïa kaba dei. Me la ong ïa kaba dei, me la kren ïa kaba dei, ong u Jisu. To leh ïa kane, te men ïoh im. Khadduh u Jisu u ong kumta. To leh ïa kane. Haba me la tip, ym tang ba men shu tip, hynrei to leh. Leh ïa kane, khnang ba men ïoh im. Shuh shuh namar ba une u briew kwah ban pynksan ïa lade. Kwah ban pynksan ïa lade. Te u kylli pat sa kawei ka jingkylli. U ong, kiba kum kino kiba long ki paramarjan? Uno uba kum uno uba dei u paramarjan? Kylli bad u Jisu. Jisu u ai da kawei ka jingïathuhkhana. U ai kawei ka jingïathuhkhana. Bad kane ka jingïathuhkhana ka jong u Jisu ka siat pharshi ïa une u briew. Jisu u ong, la don uwei u briew uba leit jingleit na Jerusalem sha Jerikho. Katba u dang ïaid ïa ka lynti, ynda u poi shiteng lynti la wan ki nongshun, ki nongtuh, ki nonglute, ki la wan kem ïa u, ki la shoh ïa u, ki la bom ïa u, ki la lute lut ïa ki jingdon jingem jong u baroh khoit. Ynda ki la lute lut ïa baroh ki jingdon jingem jong u, ym tang kata, ki la shoh, ki la pynshitom ïa u haduh ba u la shu thiah lyngktar ha lynti. Ym lah shuh ban ïaid ban ïeng, ym lah shuh ban khie, la shu thiah hangta. Te kine ki nongtuh, kine ki nongshun ki la leit noh. Hadien nangta wan lap uwei u lyngdoh, ong Jisu. Wan lap uwei u lyngdoh, une u lyngdoh u tang shu ïohi ïa une u briew ba u thiah ïa ka dei ka lynti na kawei ka lynti ïoh kiar noh. U khlem leit peit wat hajan ruh tang shu ïohi ba u thiah u briew hangto, u ïaid noh da kawei pat ka lynti. Wan sa uwei u Lebi. Une ruh tang shu ïohi ba u thiah u briew ha lynti, la te khynrah tur tur khynrah. Nyung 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 nyung. Moid noh ta taw ta. Khadduh, ong Jisu, la wan sa uwei u briew bad uta u dei nong Samaria. U tang shu ïohi ïa uta u briew ba u thiah ha lynti, une u nong Samaria u leh kumno? U leit peit hajan. U la khlieh ïa u, um lah khie shuh. U la sumar, u la sukher, u la sop, u la spaiñ ïa ka jingjngem snam ka jong u baroh. Nalor kata u la shim ïa u, u la pynshong ha u mrad jong u, ong kane ka ktien ka jong U Blei. Pynshong ha u mrad jong u, ngi lah ban mutdur, lah ban dei kwada, lah ban dei ka ud, lah ban dei u kulai, khlem ïathuh hangne. Hynrei la shu ong ba u la shim bad pynshong ha u mrad jong u. Te lah ban dei kwada. Namar da pynshong ha u kulai te u briew ba la pang lehse um lah shuh ban shong ha u kulai. To lah ban dei u kwada, nga mutdur lah ban dei u kwada. Une u nong Samaria u la kit noh ïa u bad u la leit buh ha kawei ka shnong. Namar ba une u nong Samaria u hap ban leit jingleit sha ri ba jngai. Hana u la poi ha kawei ka shnong briew u la buh noh ïa u hangta. Bad u la ong ïa une u trai, sngewbha sa pynsumar lem ïa une u briew. U la buh de 2 tyngka. U la buh 2 tyngka. Phi da mutdur ai 2 tyngka. Sa buh shu lei hi na to 2 tyngka. Dang mai lah buh awei su pri am. Da dih de lah 5 tyngka. Bun 2 tyngka da. Hynrei lada phin nujor ïa ka dei ka 2 tyngka, ka dei 2000 tyngka. Te une u nong Samaria u ong to shim ïa kane 2000 tyngka. Bad mynta ngan leit noh namar ba nga dang don sa kawei bad ka kam sha ka jaka kaba kham jngai. Te sa sumar bha ïa une u briew. Bad ynda nga la wan phai nangtai, ngan sa wan ïakheiñ biang bad me ïa ka jinglut jingsep katno me lut. Lada ba dang lut tam sa 1 tyngka, sa 2 tyngka, sa katno katno ruh, ynda nga la wan phai nangtai ngan siew biang. Ym ba nga shu kut tang katne hynrei ngan siew pat. Te na la poi hangta u Jisu u ong. La poi hangta u Jisu u ong, u ong kumno. Ngan pule biang ïa kane ka dkhot. Te u la ong. Na kine ki lai ngut, uno me mut uba long u paramarjan ïa uta uba hap hapdeng ki nongtuh? Kylli u Jisu ïa une u briew. To ka dkhot 37, te u la ong, uta uba la leh isynei ïa u. Uta uba la leh isynei ïa u, uba la leh isynei keiñ ïa u. U Jisu namar kata u la ong ha u, to khie, to leh ma me ruh kumjuh. U Jisu u kren da ka pharshi lehse, lehse ka dei ka jingjia ka la dei ka la jia naduh shem taïew. Naduh shem taïew ka la jia kane ka jingjia. Lehse lah ban dei une u briew ba leit lap nyngkong ïa uta uba thiah hangta. Hynrei u khlem ïarap. Khlem ïarap ei ei. Lah ban dei ma u uwei na ki ba leit lap ïa uta u briew. Hynrei ka jingngeit jong ki balei ba ki sngew biang tang ba ngi, haba ngi la bat pyrkhing ïa ki aiñ ki jong Moses ka mut ngi la bat pyrkhing bha ïa ki aiñ ki jong Moses ka mut ngi la dei lypa ki riewkhuid. Ngi la hok lypa. Ngim don shuh ka jingduna. Tang ba ngi la sumar ki hukum ïa ki 10 hukum, ngi la long ki briew kiba la khuid lypa. Ngi la long kiba hok lypa. Ngim donkam shuh ban nang pynshitom, ban da leit sumar ïa kito kiba shem lanot, kiba shem jynjar, ki duk ki suk, ki rangli ki juki. Hynrei tang ba ngi la pynbiang ïa ki 10 hukum, la biang. Namar kata u Jisu hangne u ong, to khie, khie leit, to leh ma me ruh kumjuh. Jisu namar ba u ïohi ïa ka mynsiem, ïa ka dohnud jong une u briew. Wat la u long u briew ba riewblei katta ruh, hynrei um don ka jingisynei lem ïa kiwei. Um don ka mynsiem ban sngewlem ïa kiwei pat. Um don ka jingïeit, ka jingisynei lem ïa kiba duk, ïa kiba rangli, ïa kiba shem sohsat, ïa ki lanot. Namar kata u Jisu u ong hangne, khie leit, to leh ma me ruh kumjuh. Para bangeit baieit, namar kata kane ka dei ka sngi kyrpang jong ka KJP Synod Sepngi Sunday. Ka target lane ka goal jong ka KJP Synod Sepngi ka jong ngi ka long ban khring ïa ki mynsiem kiba kordor. Jisu u ong, to leit sha ka pyrthei baroh kawei bad ïalap ïa ka gospel ha ki jaitbynriew baroh, bad pynbaptis ïa ki ha ka kyrteng ka jong U Blei U Kpa, U Blei U Khun bad U Blei Mynsiem Bakhuid. Namar kata ka goal jong ka Synod ka jong ngi ka long ban khring ïa kiba bun ki mynsiem ba kordor ban wanrah sha U Jisu Khrist ba kin kylla kaba mut bad ban pdiang ïa U Jisu ha ka mynsiem, ha ka dohnud ka jong ki. Namar kata ki para bangeit baieit, nga kwah ban ong ha kane ka por ba haba ngi shakri ïa U Blei, haba ngi shakri ïa U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ngi donkam ban ai ki jingai sha ka kam ka jong U Blei. Nalor ki jingai kiba ngi hap ban ai sha ka kam ka jong U Blei, ngi donkam ban kynmaw lem ha ki jingduwai na ka bynta jong kito ki para bangeit baieit jong ngi, kiba mad da ki jingshitom, kiba mad da ki jingjynjar, kiba mad da ki jingeh, ïa ki jingduk, ïa ki jingkyrduh, ïa ki jingsat slang ha ki jingim ki jong ki. U Blei un ïoh ban kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong u. Amen.